Ka jingo rung lailan kinong Bangladesh po ka jala, kamday syo ka badang manta, hinray kaday kabajiana ka Porsche ka por, bat ka babu jingmay ki basyong snong, basa aki thain kapot, wat laki don ki BSF ki ba apahara, hinray lingba ki durki balayo ringdur, daki pajba haki thain kapot, jong ka Southwest Khas Hills District, layo i baki nong Bangladesh ki yo bandrung, ban mi kat bamon, ban wantu yo dewyong, bat ki jingdon jing em jong ki pajba ha shilenter ka khapot India Bangladesh. Kani ka jingrung laitlan jong ki nong Bangladesh ha Southwest Khas Hills District ka pen ishay baki shipay yada khapot niki Border Security Force kila fil ban yada ya upot usam jong kari ha ka baki khar Bangladesh kila yo ban yai laitlan. Katkum kitulong kubor bala yo lum layatho baki niki shnong ki baki nong Bangladesh ki wanto peleng mensngi menshai ki kentup ya ka borsara Charagaon Rongdu, Bagli, Kalagaon, Rajaju, Lakma, Saulembor, Nongjri, bat Nong Helam. Katkum kidur ki balayo ringdur daki pajba katay katany, layo i baki nong Bangladesh kila rong haki berni, yaki jingdon jing em jong ki pajba katay katany, bala ong ru baki tay ki mar baki khar Bangla, kikit uday udawyong, hakaba kilawan kit na India, bat lejra sa Bangladesh, klam kano ka jingwit, Henry ki yo ban yai laitlan. Dia ni ah, apa lalu?